Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kaseng Henyo Trap Integrated Territorial Organization kalau ujor su Menteri Rangba Kejela Konrad Konggel Sangma persya ya ki Cook Factory ha East Gentia Hills District but ha kajingtho kabala soy do Presiden uba Donbok Dakar but u General Secretary uba Wanbun and Dakar kila ong bakidon komba arpusan tali ki karkhana Cook hagani ka district. But what happened ka lockdown ru kini ki karkhana ki tray kambet kumba ki jutray man kasngi. Kini ka seng kala keno ru ba kini ki karkhana Cook ki tray kam hapo kini ka district klam da yo jingbit na ki bor badai pet mat ka jingdon jong kini ka penslor penban ya ka jingti dawyong bean ha ka jilla. Kini ka seng kala keno ru ba kini ki karkhana Cook ki tray kam hapo kini ka district klam da yo jingbit na ki bor badai pet bat ka jingdon jong kini ka penslor penban ya ka jingti dawyong bean ha ka jilla. Kani ka seng kala dawan ka sorkar bagay ban kang no hisendon yegini ki karkhana Cook ha East Gentia Hills District.